Hadian kejingmi kubor henen kesengi janmien, jong galai potrik uyayong halor kejinglap yakamet yap jong kawe kesamla khasi, ha Bengaluru, kablathia lingktar hakamra jongka, kabade keshnong tangmang, kabadon sharumpin ursla, nakaliang usamla rangba kate kathain uba edmund khongai, ubade uwe nikinong treimon smobha kathain, Hagastep jong kashitarik ujemang ulalit banbu da kajingtho ha USP jong ke East Khasi Hills District uba Vivek CM IPS banpin sngo shu banbut dien halor kate kajingjia habakran kilat pathai khubor hadian balami na kamra USP nakaliang uba Edmund ulaong ba kumbalong menta 4 la bantip la kani ka samla ka shapinyap ni ka pinyap hi kumta ulaong ba ka jingwan jong u kalong ban pinsngo shu USP banyo ya ka hok jong kani ka samla nalor kata ulaong ba nakaliang jong u mariayo jingtep halor kate ka jingjia nakaliang jong u wood ula kontak ikinong yalam ka khasi student union Bangalore union banwat jingtem ka batikna kumta ulaong hadian bolayo jingtep ba kani ka samla kadon bat uwe uparlok jongka uba na jila Manipur shushu ulaong bakat kum ka jingtep balayo de ka jingtharai sniu bat uni usamla jongka bat ulaong ru bakum balong menta nakaliang USP ula pentem ba nakaliang ki pulit ru kila kontak bat ki pulit jong ka Karnataka ban pinlong ka jingtokit bat shen kin sapha ya ka koi hadian makilalap ya ka jingshisha Sementara sia nakaliang jonga kumuai na pedengu baju kijuba ya ka dong katain riwan hangti hapo katain penslap kawai dengan wani kendu ya i SP jongi ban pha ka city sha i DGP ma lingba i SP jongi i sa BPXM abide begitu ka KSPI hakini ki nesgi nang independent ya ketu ka jingklat kawai ka samla hangti hapo Bengaluru ma ka jingsha penyap lani ka jing ngamtip na ka ikadaw te nakaliang jonga kumuai na pedeng u baju mi syakmat namta ka isu jong ka dong katain nama kani ka kena samla ka dei nangti na po katain penusla na ka chinong tangmang te kadin bangala ayo jingtip ngalayo banpun ya ki KSU nangti na po Bengaluru usamla don bok karnut ngalayo banpun yu ngala keli mars ni jingtip bakadon kani ka jingjia bakadai ka wei na preng ka samla ka banakti ka po katain jongi tengala pun ya kinong ilam jong KSU unit nangti na po Bengaluru tinggal akali bah ya kejing long jingman jong kenika jingjia hangti ni ulai tu ni usamla namar ba apor ba ka don kenika jingjia kumba menchisi ma inyo bunyi nyo steng damit kadon kenika jing lap jongki ba kilayo ka jingtip ba kadon ka samla khasi ka banangni na po jelam meklaya jongi na po shillong ka ba dei nangti na po tangmang ka don ka jinglap ya kami diap ke jongka hagi yang sa jongka hangti ma te hadin bangalaya kun bahabat ki nga kelap ba angi kwa angni bang ya kendu ke jungwan ke jonga hangni hapo SP auspis bandi kendu ya i sar BPXM kalong ban kerpat ya i ban budin lam ya kani ka kes ma namar kumbalong mentang ngimtip ke ka murder case nanti ka suicide case ngimtip rengi kerpat ya i ba kani ka kena samla kan yo ya ka jing bishar ka bahok lani ka justice la ka sya penyap ne lani ka penyap hero ngimtip Nrei ka basuba kalong ba lese bodon wei samla jongka uba nang thi na ka thain Manipur riu riu na ka wei ka jat riu jongi bomdei khasi telese namar bodon lang ka to ka singi ka ba makar ka yap adin baki jiwa jingtip ba ka don lang hang the te nakaliang ki jongi khamtam nakaliang jonga ngawan hang ni ban karpat na ESP lingba i DGP jongi ba in budin lam di ka kes pat adin bangilai kendu ila kular bangin sa budin ya ka kes nang ba kan yo ay kiting syar ka bahok tinga kentu kan pham bro kham tame ya ki samla khasi ki jongi kham tame ki banak thi na po ka thain riwar ki jongi bat na ki wei pat ki benta ba pher jong ka khasi ba kan ni ka jing maham ya ki tu ki samla ki badon hang ti hapo Karnataka ni hapo Bengaluru nang ba ngimdei ban ya ju ya jan berkini ki kharma ki bangila banong ki bomdei ki jat riu ki jongi namar apa khadu kini ki briu kin shim ya ka jingma haga jing em ki jongi ki samla ki badon hangti ni sutho bagi samla jongi ki bun ki batre yang ti apo Bengaluru ni sutho ndrei kani kani ke jing maham bat ka jing ai jing mut ki samla ki jongi bangilong ki bahusia ba pilih trei sathe ba pinri la ka akor ko burom ba pin trei bah ya ka kam ba pin pendap hayang asam ki jinon kam ni sutho ba hangnia jela jongi ka duna ka kam ki bun ki samla ki bela sathe cha kawai pat ke jela tingi kentu ya ki ruba kin long ti bru ti blai ba kum kani ke jing jiang yo i ba ngi tharai ngemtip nakaliang ka jongi hadu mentang idangap ya ke report ngi lapun nang thi tingi dangap ya ke report isa bibek ki ong ngi lapun ya ki polis nang thi na po Karnataka na po Bengaluru
kita ngap ya report tengam nut banong i ai mental ada ke suicide case na ke murder case ndai na kalian ke jonga hi nga tentu ba inyo ya jing bishar ka bahok dat ka ba dei na mta ke jingjia ya ke ka samla ka ba nanti na po ka than riwa ke jongi ta Tadi semua ka train ka puli na ci area. kadi ka samla ka trai ham thi ma kamdi ka puli ka trai ham thi te ka trai te ka sawai ka wei ka jaka te ngilap ya ka mediap jonga ha jaka sawai te ringkat bau ta ka jingdon long tau samla ka jongka te ka wei runga ko abanai khublei ya ke KSU ma Bengaluru ni ka bala shimkhia ya kani ka kes ka ba jiang the ha ka ba ki prado prasna mangi hang thiru ki la yo lang ka jing ya singai timba jingdon di KSU ngai khublei ya ka seng KSU ka bala shimkhia ya kani ka jing jiang the marsnyo jingtip marmar ki la le ki bapli ha ka tu ka jakasa nang ban ai lang ka jing singai ni ka jing putin habi di bat kani ka kes ka ba jiang the ka jong ngi ngin chen ngin sa wat jing tip ban ngin sa pan ke jing yarap na u home minister jong ka Karnataka u Dr. DG Parashwa ni u home minister angke ba in budin lang ngin ka kes ngin saya keren ngin saya punyo up nang ba un budun lang ngin ka kes ka ba ji hang ti apo ka nong ba jong ka Karnataka ha ka wi na jaka ka badan apo Bengaluru tang kata hi ka ba na kaliang jonga ngami syakmat akan ka kadika jingjia kan ang kia hampo ka habidip kani ngalayo ban kli bahaya kinong ilam jong KSU nang thi na po Bengaluru unit ngala kli bah sipang jinglong jeman jong ka kanu namar bakil abun kasi jongi hang thi tikil abun rei namar bakil abun namar siyo jingtip bakidon ki samla kasi jongi ki ba lap ya mediap tikil alej bran cing daga jaka te hadin kilap ba kadon ka jing tharai sniu ba uniu samla jong ka don samla syawai pat kata ketiga bang yo sngo don samla syawai pat ka don mat ka jingya bom yesu jengmut aga jingya inti juki ya kata ngamla ban batai nomor ba kadang ya hapo ka kis te shen ESP insa ai ka report sya nga ila de bong insa ai ka report kan jia yu kan ka kis nomor makiru kitang up ya ka report ka pus merten nang tinapo Bengaluru ka kena sa pentip kini kisni bat kin sai i hiling ba ka jingtip na ka police department ya kan ka kis ka ba jia hang ya ka murder kis ya kini